Ka point kaba 13 kaba ngin ïakren hangne mynta ka long ba U Mynsiem Bakhuid u pynkha ïa ka jingïeit. Tang ïa ban nga, U Mynsiem Bakhuid u pynkha ïa ka jingïeit. Haleluya. Ka dei ka ktien ka jong U Trai. Ka nongrim na ka ktien jong U Blei ka long da ka shithi sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 5. Kaba U Mynsiem Bakhuid u pynkha ïa ngi ha ka jingïeit. To ngan pule ka dei ka ktien jong U Blei kaba ong kumne. Bad kata ka jingkyrmen kam ju pynraiñ mohkoh keiñ. Naba ïa ka jingïeit U Blei la theh ïar noh buk buk ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid ïa kaba la ai noh ha ngi. O, phi ïohi ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba u Paul u hikai ka dei kaba ngeit ha nong Rom ka ong ba ïa ka jingïeit jong U Blei la theh ïar noh buk buk, ong buk buk. Haleluya. Ym dei malu mala buk buk. He? Dei tang kiba pahuh ki leh buk buk. He? Phi da shet jingshet mo, don ym phriang shu klong. Buk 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 buk. Tha ba kumar balei. Pahuh. Hynrei uba dang khyndiat hap leh. Tang da thew peit shuwa tu kulong. Shu bang malar kine ki ktien jong ngi, phi da meditate ïa kine ki statement, ïa kine ki wording kiba la thoh hangne. Buk buk te U Blei u theh. Haleluya. Ïa U Mynsiem Bakhuid. Amen. Theh hano? Amen. Theh ha ngi. Peit kane ka Baibl u Paul u ong shai kdar hangne ïa ka ktien jong U Blei ba u ong kumne, ngan pule, naba ïa ka jingïeit U Blei la theh ïar noh buk buk ha ki dohnud jong ngi da U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Peit U Mynsiem jong U Blei, U Blei te ba U Kpa u tip ïa ka jingthrang jong ngi. Nga tip lada na pdeng jong phi iwei pa iwei kiba ngeit ki khun jong U Blei, lada phi thrang ïa U Trai ha ka dohnud jong phi, U Blei u tip. Amen. Bad ka Baibl ka ong ba U Blei un pyndap ïa kata ka jingthngan jong phi. U Blei na pdeng u ïohi ba phi thngan ïa U Blei, phi sliang ïa U Blei, long kumba phi thngan ïa ka ja. U Blei ïa kita ki briew kiba thngan ïa U Blei, kiba sliang te. Kiba sliang ïa U Blei u ong ngan pyndap. Shu bang de. Ïa kibym sliang sa pyndap ïa ki. Hynrei kiba sliang yn pyndap. Bad hangne kane ka ktien lei ïa kata ka jingïeit Blei, U Blei u da theh ïar buk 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 buk. Ka mut khlem kut. Haleluya. Theh beit kane ka jingïeit. Dei na kata ka daw ngi sa ong ba ngi don ïa ka dohnud U Khrist. Namar U Jisu u dap beit tang da ka jingïeit. Haba kane ka jingïeit ba na U Khrist mynta ka kyrsoi ha ka dohnud jong ngi. Dei na kane ka daw ba man ka sngi mar, man ka taïew ngi don hangne ban ai Bible study, namar ka mih te buk buk. Haleluya. Ka kyrsoi te buk buk. Kane ka jingïeit ka jong U Trai ban long jingkyrkhu ïa kiwei. Phi ruh, ynda phi la shah pyndap ha kane ka jingïeit jong U Blei, phin ym hun ban sbum. Phi kwah mo haba kane ne poh ka la kuluk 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 kuluk. Ka dang wat ba sngewthuh ïa kata. Ka don ka jingkhih na poh. Ni lada ym ïoh te phi, nga kynmaw duh ka por lockdown, ani nga lynga te phi. Sngaid sa tang ka kpoh. Nangne la kyrsu eh ban ïoh pyllait noh, hynrei ban don jaka pyllait te. Te ba ngi pat dei shibun ki jaka pyllait. Haleluya. Kpuk kpuk ka mih nangne namar balei? Kane ka jingïeit Blei ba da U Mynsiem jong U Blei. Phi i U Mynsiem Bakhuid u pynkha ïa ka jingïeit. Mynsiem Bakhuid te u pynkha ïa ka jingïeit. Shuwa, ha kano ka por ba phim pat pdiang ïa U Trai, phim tip ïa ka jingïeit, dei ne em? Phim tip. Da ïa ong ïa ka jingïeit Blei, da ïa rwai shaphang ka jingïeit jong Blei ruh sa ka jingïarwai hi. Sngewbang la kato ka sur ym dei ban pule ki kyntien. Ne? Ha? Haba rwai sngewshoh bha ïa kato ka sur. Ka sur kam pynkylla ba mut. Mano ba pynkylla ba mut? Ki ktien. Ani. Shu ïoh revival khlem mynsiem ruh. Wah, kata hynrei khlem tip. Hynrei ka ktien jong U Blei dang. Jingïeit jong u bym lah ban ong, ani Jisu jong nga, me ïeit eh ïa nga. Haleluya. Haleluya. Ka dei katu ka ktien kaba trei. Amen. Ym dei ka sur. Ta ka daw phi da ïoh mynsiem tang da ka sur, dei tang na khlieh. Phi ïoh mynsiem da ki ktien nangne. Amen. Ba lada dei nangne, kylla beit u briew. Amen. Ba la nangne te kylla tang hatu pat dang ïohsngew da ka sur. Ih, nah. Ish. Tuid, ka jingpynsleh emotion ka tuid bha ïa u man. Te da dei nangne lei. Ym dei tang tuid kbuk kbuk. Haleluya. Kan mih mai kbuk kbuk namar balei? Ka jingïeit ba la theh ïar da u Mynsiem jong U Blei. Te u Mynsiem jong U Blei u pynkha ïa ngi sha ka jingïeit. Shuwa, ha katu ka por kaba ngim pat pdiang ïa U Trai, ngim pat pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, ngi kren shaphang ka jingïeit ruh kam treikam. Kam treikam, phi ïeit ïa u Jisu, ïeit ni, ïeit ïa u Jisu ïa no shuh. Kiba ki khun Israel. Ha ka por ba ki la ïoh ïa ka hukum, ïa ka ktien. Ong Moses, to sumar ïa ki hukum ni Blei, ni Moses, sumar sa ïa ki hukum jong U Blei sa ïa no. Hynrei mar ba khliap Moses, ma Moses. Wei U Blei jong ngi tang um rum nan, tang jingbam rum nan. Ki ïeit Blei. Ïeit tang ba ïohsngew. Te kam dei kaba ïeit. Haleluya. Mynsiem jong U Blei te u pynkha ïa ngi. Tip ngan ong ïa phi, shai kdar. U briew, lada ka briew kaba la pdiang ïa U Trai, nyngkong hap ban pdiang ïa U Trai. Kynmaw ma. Ka lynti jong ka jingkylla ba mut, nyngkong nyngshap, sngewthuh ïa lade phi dei ki nongpop. Kylla kaba mut pdiang ïa U Jisu kum u nongpynim ha ka jingim jong phi. Bad tang kata kam pat biang. Lada phi leh tang kata phi kylla ka long tang u riew bha. Ni shu dih duma dam long re, shu dih kiad dam long re, tang u riew bha. Khro khro da kynruh. Nane, da ka daw kaba phi ong ba pdiang ïa u Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Pdiang ïa u Mynsiem jong U Blei. Ynda phi pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei, ka la dap phi da kynruh da ding ding. Haleluya. Bad haba ding ding ka mut hangne don shibun. Ki don shibun kiei kiei. Bad ynda phi la kylla ba mut ka la pdiang ïa u Jisu, pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid mynta, ka kyrsoi ïa ka jingïeit jong U Blei. Kyrsoi ka jingïeit jong U Blei. U briew lane ka briew ba la pdiang ïa u Mynsiem jong U Blei, ïa U Trai ka dohnud. Ki ïeit beit baroh khoit, dap beit tang ka jingïeit, dei ne em? Phi sngewthuh ïa kane. Ynda phi la dap shisha da u Mynsiem jong U Blei, la dap beit tang da ka jingïeit. Ynda ïohi ïa ki para bangeit kiba shakri Blei, ka tuid kmen ka jingïeit. Amen. Bad ïa ko buaid ruh ïeit. Tangba ynda ïaid dum dum teng teng ïa pyrkhat. Balei ym kylla ba mut noh sha. Uri, oh, hap uri, uri, uri. Ki briew ki bym pat kylla ba mut ki ïapher. Ïohi ko buaid kane kane hangtu man shibit te. Da hap noh syndon hangtu. Don da kawei, kawei ka shnong lei. Ngi leit ïalap kawei ka jaka. Hap ban cross na shiliang, shiliang de ong. Ngi kane ka shnong bun ma ko nok. Ngi la ai sorkar ban shna jingkieng, ngim shna jingkieng, ngi shna khnang tang na uwei u dieng bad hap lut ki nongbuaid. Ong ni la dei mo ban shna jingkieng, shisha te phi ïaid, ong em lei lei. Ngi ïaid, oh ma ki dei wat da bait ok trrr shatai. Ut. Law khaw hadien. Brrr shatai. Uish. Ngi peit, ngi dei ïaid na na. Ni. Ïa khynñiuh. Ong balei phim shna jingkieng noh ke. Hooid, sorkar la ïoh skim na ba ngim shna, i khnang wat hap mo buaid. Hynrei ong ïa phi ko buaid ym ju hap. Lada ka kylluid ka lynti ïa ko bym ñiam ïaid nei. Hynrei da ka khim, oh, peit mat. Hynrei uba la pdiang ïa u Mynsiem jong U Blei em dap da ka jingïeit. Pyrkhat ba ïa u nongbuaid ruh. Ngi ïoh da hap hangtu, u ïap poi eh. Dujok. Sngewsih. Te ruh tu bym kylla ba mut u snoh. Don uwei lei u hap ha nala. Tu de. Mlien. Mlien juno la jan ïap. Shu ong ba ai nguh ïa U Blei. Ngat don ba dumai u im. Da ïap lei te. Kat kawei ka mynsiem ka leit sha dujok, hato phin bynnud? Ta ka daw u briew ba la kylla kaba mut, uba la pdiang ïa U Trai ka shlei beit ka jingïeit, ym tang ïa uba u mon, hynrei baroh dap ka jingïeit. Namar balei u lah ban communicate, ong ka Baibl, u briew ba la kylla kaba mut, ba la don mynsiem jong U Blei, ngi la ïakren tang ban dep ma. U lah ban communicate ïa kane kaba kynja doh bad ïa kaba kynja mynsiem. Hynrei uba kynja doh um lah ban communicate ïa katai kaba kynja mynsiem da lei lei. Namar balei? U ïohi pat tang ïa ka doh. Um lah ban adjust. Hynrei u briew ba kynja mynsiem u lah ban adjust ïa kane kaba kynja doh bad ïa kane kaba kynja mynsiem, u lah ban adjust. Ym dei ba u ïakyrsum kti lang ha katai ka doh, hynrei tang ban jop ïa utai sha U Khrist. Paul u ong kumta te. Ngan nang, u ong. Haleluya. Bad ki Jiw nga leh kum ki Jiw, bad ki Jentil nga leh kum ki Jentil. Bad uba buaid nga leh kum uba buaid. Ong ita iwei, kong kynmaw mynshuwa. Snem katno te i wan, i la trei, leit trei missionary shatai China, i ong. Ki China dei ki ri communist, dei ki bym pat tip ïa U Trai, dei ong. Hana ïa leit sat shñiuh, dei leh kum ïa pynsat shñiuh, ïa pynkhloh thliah, da ter ter ïa pynkhem. Ni long communicate te, i kum communicate te ki ni ba dei. Ïakren, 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 shibit ong ba. Phi la ju tip ne em shaphang Tawei u briew ba don bor, phi wad ïa ki thliah ruh u ïoh khiah. Ïa uta, kyrteng ïa uta, duwai ïa uta. Phi da kwah tip secret. Next mo. Mar ym lah te ban kren shen kren, mar ym long. Ban ïa shong slem ki ban na kiwei ki jaka ruh ym long, kiwei ki ri ruh ym long. Ha kawei ka sngi, utu u kyrteng te, utu u kyrteng dawai, mut i ong ïa phi shisien phi kynmaw. Oh, hooid nga kwah tip ni thliah te phi jingbun ba ni dait ka khlieh. Doh thiah la ngi doh. Tang ïathuh lang kyrteng dawai uta. Don na ri jong ngi don. Ïathuh kyrteng jong uta dei JESU. Hap ïathuh mynmian hana mar balei ïohsngew te ym long. I kum communicate hynrei ai ïa u Jisu. Ym dei ba communicate ban ïa rung noh ban ïa khleh pyrthei nongtu re tang ban jop ïa uta sha u Khrist. Te ka daw ba u Paul u dei u briew ba stad shisha u ong ngan nang. Te ka daw poi uwei u briew jong U Blei ha bneng u mot uba jrong tam hana dei mot jong u Paul. Thoh hangtei Saint Paul. Wow. Wat dei ki mot ïa kine ong Jisu. Kine ki mot ba jop mynsiem. Haleluya. Katba nang jop wei ka mynsiem. Oh, plus. Wei plus. Hana u mot uba jrong tam uba don ha bneng hana u dei mot jong u Paul. Namar ba u jop shibun ki mynsiem sha U Trai. Haleluya. Namar balei ba u nang ban tan ïa kine ki briew sha u Khrist. Amen. Namar balei ha u dap tang da ka jingïeit jong Mynsiem jong U Blei ka da kyrsoi beit buk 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 ha ka dohnud jong ngi. Dei ta ka daw ong ba ngam thiah, ngam dem, ngam bam, ngam dih tang ban jop mynsiem. Ka mut u khlem, u ong ka dei ka ktien, nga ïap ha la ka sngi, u khlem pyrkhat ïa la ka jong ka doh. Pyrkhat beit ïa ki mynsiem ba kin ïoh im. Ka mut u Paul u la don ïa kaei, ïa ka jingmut jong u Khrist. Haleluya. Amen. Dei na kane ka daw ba ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ba ka hikai ïa ngi. Ki khun ka jong U Blei, ynda phi pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid kata ka jingïeit, Mynsiem jong U Blei ka kyrsoi beit buk buk buk. Amen. Tang ban jop, tang ban jop, tang ban jop. Tang ban jop ïa ki mynsiem sha U Trai. Kumba ong u Rynhat Bonnke, une u briew jong U Blei. Nga da kwah eh ïa kane kawei ba ka bneng kan bun ki mynsiem ba ka dujok te thylli beit. Lada baroh ngi don ïa kata ka dohnud, u Soitan te hap marwei ha dujok. Hynrei ba bun ba dei ki long kumtu ba shna da ka jingkieng ba ong ïa phi mynne. Kwah beit ban pynjot ïa kiwei sngewhun de. Don te iwei ba arngut ki ngiah, ngiah bait te. U, prrrr, te ngiah te ka bait ksem katu. Ah, ni sngewbit ba. Ki don kita ki longkmie, ki ïa sait jaiñ nangta ïoh. Oh, ngiah, prrrr, shatai, shatai, sngewbit ba. Shibit wan phai, prrrr, tuk, krum, jar. Sngewhun tu de. Hynrei la ïa dukut kti dukut kjat kita. Suwit te. Suhunda ur te. Trei ha kiba ngeit kam dei ban ong. Namar ka Baibl ka ong wat nym kyrkoh lada u nongshun u. Ka Baibl ka long mar khongpong. Dap da ka jingngeit kwah beit ba un im. Lada un leh sarong ma kane ruh, ai ba un tip ïa U Trai. Amen. Haleluya. Namar ka long ïa phi sa kawei ka ktien hangne ka long ba namar ba ka jingngeit ruh uwei na u soh u Mynsiem Bakhuid jong U Blei dei ka jingïeit. Galatia lynnong kaba 5 dkhot kaba 22. Ta ka daw haba phi la pdiang ïa U Trai, u don sa une uwei u soh. Haleluya. Soh ba nyngkong jong u Mynsiem Bakhuid u dei jingïeit. Amen. Kaba mut ka jingïeit ka long lasting. Ka Baibl ka ong, Korinth lynnong kaba 13, ka ong kumno? Baroh kin leit noh, hynrei ka jingïeit kan ym leit. Ha khyndew ruh, ha bneng ruh. Namar ha bneng dap tang da ka jingïeit. Namar ba U Blei u dei jingïeit. Haleluya. Dei na kane ka daw u Mynsiem jong U Blei u pynkha ïa ka jingïeit ïa uwei pa uwei na ki khun ki jong U Blei. Pynkha ïa ka jingïeit. Ai nguh ïa U Trai shisha ba u Mynsiem jong U Blei u pynkha ïa ka jingïeit ba ngi nang ban ïeit. Hadien ba phi la pdiang ïa U Trai em, phi nang ban ïeit. Lada phim pat pdiang ïa U Trai em, lah te ban ïeit doh, ka shet kylla ka jingïeit doh, dei ne em? Shiphang ïeit, dei ban ïeit shi lynter beit. Haleluya. Dei ban ïeit beit shi lynter. Namar balei? U Blei ïa ngi naduh ba u shna haduh mynta u ïeit beit shi lynter. Phi tip ka dohnud jong U Blei dik dik dik. U klong snam jong U Blei tit stad ba u ïeit ïa ngi. U ïeit ïa ngi. Lada phi leh bakla dik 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 dik, u kwah, um kwah ban jot, u kwah ïa ngi ban im, namar balei? U ïeit palat ïa ngi. Ta ka daw sa ong ba U Jisu u shong ha ka kti kamon ka jong U Blei ban kyrpad ïa U Kpa ban ym pat pynwai ba ki briew kin ïoh im. Namar dei tang ka daw ka long ba u ïeit palat. Haleluya. Blei u ïeit palat ïa ngi. Ki jrong. Ki la mad ïa ka, tang ki la mad ïa ka. Ki sngewthikna da ka long shisha.